haki por ba kamen shua ngi jiyo sngo hababun ki jaka bat kiri jong ka perthai badon ki briu ki basyong korim arne laingot kilok hakaju kapor khamtam kum kis im hendai ki jushim halade arne laingot kilok katkum kamon joki hendrai hekini kisngi bat kisnam bamenta khamyar bansyam bat bandang lap kum kita kibayat hakata kelenti tang badang don hi wat hadu hakini kisngi kibamenta kibadang yat hakata kelenti hangni ngila ban lap bat yo I ya we ubri ubaladon hadu kumba lai punyungut ki kurim jungu bat uladon lai pusan ngut ki kun bat hadu kumba shispa arpun ringut ki kun ksiu yakani phila ban sakhi bat yo I langba ka we ka video ka balap purstet ba hakini kisngi bat yakani ka video laring da we IPS officer Urupin Sharma ubala thep hapo ka Twitter jungu om tang kata la ongru ba uni urang ba ulayat ho biang sakawai kalok hakmat jong ki lai punyungut kilok jungu ki ba kham haswa Hadi ver şu çuvalda.